Kubor nakashlem jong unong san hima. Hadian kajing yap no unong yalamba kledo ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ka Assembly of Expert ka Iran kalajiat yu khun jong u Mojtaba Hosseini Khamenei u banshimti kum unong yalamba kledo new Supreme Leader ka Iran lo ongi khubor. U Ali Khamenei u bala sinshar ya ka Iran la laiphendru snam bala sya penyap na kajing thernam ding ka Israel ber ka US haka arp pradri rempang arjar arpendrio haka po pa udang don haka yingsa jong u. Kibayap ringkat bat u kilong ka khun kan the jong u persa kurim bat ka khun kesiu kat ba ka kurim jong u ka Mansoure Khujeste Bakar Zade kelayap kham hadiah namar ka jimun saujur. Ya u Khamenei an satap hakandong ba bakhut jong ka Mashhad bat kan sadon ka jing ai khuble bakhat du u na kinong shongshnong ka bandong hateran lapin bina ka Revolutionary Guards ka Iran haka Telegram kat ba ya ka sngi bantap ompat syam lapin bina. Kumban pin kan mau ka US bat ka Israel ke lahyar thamai ka Iran da kab ai kerteng ka Operation Epic Fury hadian bala sakut ka jingakran halor ki nuclear bat ka jingkno bakateran ka lasdang biang yaki kam nuclear jongka kila thernam ding yaki babun ki nongba jongka Iran kenthop ya ka nongba jongka Iran ka teran palat news pa ngut ki brio kila yap ong ki khobor hadian tang ba ka tu kan kanta ka Iran kala pen phai kala da ka basiat nam ding haki than golf baganthop bi ka Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Bahrain, ka Jingkulmar, haka thain Middle East kala beteng hado menta, haka baka Iran kala penhir keput namar ka jingsha penyap undang ya lamba klido. U President ka US u Donald Trump ula maham ya ka Iran da ka baong, menta kala slam palat ya ka Iran banyak keren biang ban light na kathma. Ki drone bat ki missile kala her, shiki embassy ka US, ki badan ha Gulf, na ka jingpen pai kala ka Iran, kat ba ka Israel kala ther se ka Lebanon, hadian baka Hezbollah kalai rap ya keteran.